Umentri rangba kajala ukonrad ke sangma hakhenyo tarik rempang. Ulabu ya umau nongrim nakabenta ka jingte ya ka Ayush Hospital ka bashipho jingthya ha merengi para Southwest Curry Hills hapo jong ka National Ayush Mission. Ha kaninga sngi layodran lang u MLA ka Mahendraganj u Sanjay e sangma MLA ka Salman para yan Botham sangma lembat ki wei ki he ki han. Habakran ha ka jingalang umintri rangba ula shim ya ka jingbu mau nongrim kum ka khlip man ka bakraw na ka benta ka than. Benta ka sngi om tang bangibu ya umau nongrim Henry ngila bu ya ka nongrim na ka benta ka lawe ha ka ba kilad a jing sumar ki bapaka ki lapoi shaki jaka ka ba ki briu ki shong ki sa da ka buram ka jingyo lat bat ka jing shania. Ulo ong baka Ayush Hospital ka penpau ya ka jingkut jingmut ka baklan jok sorkar pan penpau ya ki jaka sumar shabaro ki jaka kham tam ha ki than ki bakendong tam bat ki badan ha ki jaka khapur upintip ru baya ka ni project la menjur house na mang tingka arja apsan arja aprio ha ka jingmang ka bakot hinyo klur tingka upintip ru bala terwa bentung haduk lai pesat liki kam ki batmai hapo jong ka project ki bakentup ya ki doktor Ayush ki nurse bat ki nohika yoga ki batmu ban pentikna ya ka jing shakri ha ka koi ka kya ka bala ban shania bat ka bayai beteng ukon rad ulapan pauru bakani ka hospital kan shim ya ka benta ka bakongsan ha ka bayade bat ka jing ajing sumari ki samla ki balangop ha ki jing di po aj bat na ka benta ka bha ka mia jogi samla da ka ba bendrap pa ka koi ka kya jogi samla ka de ka nongrim jong ka Meghalaya ka baklan bat ka bala manyale pasha ha bakin tu ki no shong shnong ban sgotra ya ka jaka sumar ulaong latte ya ka jaka sumar na ka benta jong pi ki khun ki ti jong phi bat ya ka pateng ka badwan haba pun pau ya ka jing so kumen ya ka jinya jong ka roy ka par hapo ka constituency ukon rat ul ai khuble ya ka jing turi stom jong u MLA ka than da ka ba ong ba ka jing shim kya ba shimet jong u MLA ha ka ba bishar bat ka pi halur ka jing pen tray ki kam pen roy ka pau shai ha ki jing pen bha ki bala ban yo i habak do ye ki jing e ki ba ki nong shong shnong ha ki than khaput ki ya kendo umin turi ramba ulapan ken mau ye ki jing e ki balami na ka jing bam biang jong ki surok ha ki snam ki bala let no bat ka balak ta jor ya ka jing em ba man ka sngi ya ka khayi pateng ka jing yo ki jing shakri ba kong san Pingrang ya project namin gamchat pegpa project onga 10-bedded integrated Ayush hospital ya area sungdongpa mandirang na sana banani bidungo aro dengtang health ni facilities rangko aro service rangko ya Ayush hospital ni utnamat gen chukmota na chumasia Ayush hospital ni aganon anchini normal hospital kata ongja haida health services rang dongna ba donga ende ba Ayush homeopathy ba lifestyle related treatment rangko ya Ayush hospitalo on bata kasensen anchini traditional medicine rangko sama chukko aro dengtang anchini local medicine jerangko anchini traditional level anching songrango jakaling achim yarangko ba chinga ka sen scientifically yanona matbai yanona patimeng ya services rangko ba chinga jedako de arunam batte anchini mandrangna utnamat gen ka sen ya kamrang ko ba ka na chinga ba chengen aro ya Ayush hospital sanungja ande ba plug anchini Meghalaya ni dengtang Ayush hospitalo anchini traditional medicine ko local medicine ko anching mai ke ma chape anchini mandirang na aro anchini dengtang kobira chang na ba local healer rang na ba chinga
nambata cholangko jedak kodek namat gen ya Ayush Hospital ni infrastructure ko jakale ka sen yarang ko ba dakna chingni muksunganirang donga